kular hakan ikasni. Bangan tray hok yaki kamjong. Hok do. Kikubor Kapatisi TV. Manus nam daki lakbon ki bakwa penpinda beke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kalapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kod bat ki e-materials kindon ru ki mock test ban penkray api na kabenda ka NEET. Ka Green Tech Foundation hapo ka jingalam o Vice President ka governing body uba korbar lang sa imli haringkat ka jingitay lang baka division na Eastern West Casil District haka kanday tarik ujaliw aja apan riyaw ka aliban ay na jingto haka Deputy Commissioner ka Eastern West Casil District ka kong Anita Karpor ban kintuy ka Board District ban kang no mardo ka jing tish abbean harut ka wakin si kabalawan ra ay ka jing jabo bat penjot ya ka wakin si kawadan haka than mok raisan kabaka jing jingut jong ko ka longkom ka syadun ubas imli ulay itu nakaliang jeng ki Board District nakapur sa kapur kilalit ban jurip ban penmiru iki kendon kumno ban tek lakam jaga jing penjat ne penjabo ya kawa kensi handai ka basong si kalong pakamdan ka jing trailang nakaliang jong kipat ba uloong balada kipat ba kim a ka jing trailang bat ki Board District kapen pausai bagi pediang ban penjat ya kamay mariang ula karpat ikipat ba ban a ka jing trailang bagi Board District ban perkutno ika jing tish abbean haka ni kathan Shushu uba si imli uloong. Baka Green Tech Foundation, kamjuk ta ya kakam kamay jakpo, jang kipat ba, bat ka jiyele banwa di kilat kilenti, kumno ban ailat ban kamay jakpo, da kilenti kibaday, ban penjular ya kamay mariang. Henry haba kitray, kiba pentray, ya jing tisham, kimbut ya ki SOP, belapan mi di ki Board District, bat haba kipat ba, kilawan man pensngaw, haka Green Tech Foundation, nakapur sa kapur, halo ka jing penjabo, ya kawa kinsi. Ka foundation kampansi banit bu biang, da ka jing thoak, haka Deputy Commissioner, ban kang no mardor ka jing tisya bean haka ni kathan. Wala nakaliang nga GTF, hakis nam bladap, kladap ban pensngaw ka nga ju kamat, haki Board District. Ngilwan bu iway ka city complain, ha kay bayday berkani ka issue, kabala pau bahagi ni si bladap no berkabala sapriang, nakabanta ka jing julor jong awa kensi. Agisnem gi beladap non halian juga Green Tech Foundation GTF gilabu ya komplain ngila keren du aki media man pensngo bakadon ka jing kata halor jing ti siap illegal sand mining nagiling nong kipai ba nong sosunong na ngal dong ngatang ka jongi jadi ki pon ngila ai ki jing keren ngila ai ki komplain du kumju ba inwat kilat kilenti na kabanta kini kinong ti siap hakilum na kabanta bikin yo kamay jakpo ande omon penjulor kiwa handai nakaliang jongki nakaliang jong sarkar kilale ek benankan nakaliang jong DC office rukum ju itiki por kila bu iki meeting kila yakan du iki try ya gitu ki try nong try itiki kam rukum ju aga bayade beti itu siap nong kilum tikila penbed bada kunum nu ki ban bu de ki filter kum tatar akisnam ki bladam nong i ba kidon ki jing try lang ba kawa kan ci kam dan tan cu ka jing kata kum kata ki por man chwa handai hari ni kisingi ba manta ngila yo biang ka complain bang yo i hiru bagi nong chong kila complain ka por ki social media bagi news ki WhatsApp bagi kumju ki bu bagi penpa ko jing sngo khia ka bajur bha namar ba sasisin pat ba kani ka ju ka issue hi kawan phai biang sisin yo upaj ba nong chong tikalawan ra kila pha ki complain yang i Green Tech Foundation bersih ka tungla snap no namar bangi perkhat kumbang ju trekam na kapor sa kapor ban kata ya ka kamay jakpo jongkin paj ban ong chong kam dehi ka kamram ko jongi ngi ju yale ban wan kilat kelenti kumbang ju trekam na kapor sa kapor handai hani ka kenti ka bamanta sa sisin pan ali jong Green Tech Foundation ngem la shu wan chong klik ti ban chu snap ru yani ki issue na marba shisha ngila yu lingba ki social media bar khoj ba ka jing jabo jing jungut jong ka bakal along ka shadut shisha ta jing jungut jong te nakatadaw na liang juga GB juga Green Tech Foundation arangkat juga division ngelawan kandu EDC ngelekran ngila ai ka city ngila sambil di kumju bada kumnu yiti jakati siap kide ban khang nomor dor bat har ka ju ko pore du lamda kiti ki tra jaka kim ya trelang ban ai jing trelang rangkat kat kum ki SOP bala pha na ka office jung DC nang ne ka bumut kide ban khang na mar dor bat kem hidu yiti ki trai ki bale yiti kam sniu hapang bari ki kam sniu amar bakal kata
tangi ki katukan ningon de kalak talu de baro silenter jong ni kawak kenci nong sonong jong ka rudwa jong ka kenci kamtam ha du ti than paryong krem nong chi ti than krem no kumju nong silong terter bar ka kenci hi bro ka we kumju ini ha ni kasi kamtang lai kendu i bar ka ege baskusi kalong ba khandian ni osno ba ka don gajing na kalian jong ka office trekam jong ka office jong DC ru kumju na mar ba ki don ki banta ki bana ki paj ba jong hi nong sonong kem don ke jing trelang kim ai ka jing trelang idc ru lapan pau ka jing sokhia ka bajur ba dila pha na ka poj ka pod lapan sgo ya ka jing pha na ka lengan jong i sisa ngi du yo i ba ngi saki ki adc ki jong i ki lahir shooting site na ka poj ka por ban pej ban inspection henry ta na ka daw ba kam don ka jing trelang na ka liang jong i paj ba nong song ka syam jing e ru wa ya ka office jong ka dc office ru kumju adang kat ba ki bor jong ka ain du ban ya te la kam ya ni ka kam te ha ni ka klimar ka bamanta ngi wara ru ka kubor khandian ban maham ha juga por ki pai banong song sakawai pan kan mau ba ka wa kan chi kan de ka wa ka ba khot bat ka badang im la da phi ki pai ba hi phim ai ka jingi trelang bat ki nong trei jong ga an ka pan pau sha si sha ba phi pediang na ka banta man penjot ka me mariang ngi i ki wa ka bla da jot na bla da yap no ngari khasi ka jongi le i ka wa am cherpi bar ka wa am khra pe nya le jong green tech foundation na ka por ngi hiar che ki cloud tab ki wa du ngi le hiar ban pe ban yada na ka banta ki wa bar khoj ngi ka pa de phisa sisin ki paj ba da kum nuru ai ka jingi trelang sisa ban tre tang ga nakalin juga department juga sarkar ru kimla da lele kum bakal ipan pau di dc hak mar ka jongi te kum ju nangi ka green tech foundation da kum ju ipan pau spi ki paj ba ngi ka pa da kum no ba da kum nu sngo ba ban ai ti kumon ki ka dia jong phi ban tre ran kan ban pan kut sundar dengan ka illegal sun mining hani ka dong ka thang jongi kham tam e skin ka wa kan chi ka jongi wa da ka issue ka dan ngi la i ki wa ru class dang ban le yakini ki juk bikam hi ki ban penjulor hoj tapi kwa ban kamai jakpo ban penkta ki we haji syai pide ban le kat kum ka bor ka ban penjulor ban penkta ki we ndai kam dei pat ba pinchuan rat ki machine ki ba he ban sedang ban klong ane ban ti ju bor ane ban pentu je ti jabo jaw penjut sendan yak jing don kam ju pa ba kham tam ki ki wa ni ki wa khri ha ki news bal adab na ki por bal ki don seng balang ki lahir ki than na ka banta ban raise ki issue hi kum ju dengan ngai scam ba kani ka jingwan ka jongi ba idisiru ilabu ya ka banta ba yongen sai kendu rangkan berkirang ba asnong bagi saudara asnong baro nan ka dong than jongi sai sinpan bagin ya karan bagin ya panbaj badang kali juga Green Tech Foundation GTF ni pan pau jing sumu i DC number bale sim kya bhai kani ka kam halo ni jing julor ila pan pau ru ba menne ba om bale se bagan sakta tang ya tika wa ya ka ba menta handai kan sa don du ka jing ta hadin abut ban saki dala khaman bale se kan don ka landslide le se ko ang ma ka jing towa khando ka bajur baling ba ketika jing ti ide ulum ban penmi siap ni kita kilum hari ni kidong thang jongi. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.